Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Uba dispersing rani urang ba ubawat jingtip lengba ka right to information lani ka RTI ula kren syai ba umtre ban leit sakhi syaki pulit halor ke jingkeno bagadon ke jing deto ya ki sticker jong ki local taxi uba dispar ula ongru ba ula dep kren syai syaki pulit ba umtre ban ai sakhi lada kalong sa kumno ru bat ai baki pulit kinya chakmat kat kum ki kendon ain persya ya u ula ong balada un ai sakhi kan bo jing ma pan ban ya ke jing im jong uru Kapulong yang aban nomlet nama hak tu kesngi jing keren ni bar SP. Te no SP lo keren syai ba barani lada pimara yagi. Lagi proof lasni mende kalikal action ya pingin ya de. Te hak tu kesngi nga la keren syai nga sahab ya ke ke banga nga ya thu ka David da ka jing ya thu jing perlok ban kilok ki jor ki ong ba menta kastaika ngiyo na SP hakador sipo jar alaken siya po press conference bo ong ba kata kadi jinsa ni ka ba klaro kata ngamlawan nama kadi yathu terlok ti halor kata ngalaong kensa SP ba ngapya subhaya kalikal action jong ki ya be tang ba nakal jong nga namla ban yathu ya kita gi yathu ya nga namar kidi perlok jong nga Inga akhirnya saya hak tu kesini inga onga pada korban galak banyada ye kitu kunong siat yo sheriff dak batas ya ali inga ro nganyada ye perlok bangan nem ye tu ye kita kisaki la kasni la mentas ni ka babi khot pi ta ka jingken jonga abide question for inga hadin bangala pedang subahaya ta legal action na kalang jonga ngala sim ti belede kum nong yalam Nung yalam nanono don kam banlong langkanya nam tajing bah. Kum kenuksa history jongga budiuru. Yesus Kristus long langkanya nam tajing bit jeng biang jong gilong dia. Hak jenget ngi khasiru usiaru malangot balong boy ukraw jutang long langkanya ilade na banta banwara ya jing syai sasin pap. Di banlong no yalam don kam banlong langkanya. Nga lakin syai ba kamper la nga ngasiu bai manan kuat silak arlak. Dari ngam kuat isu ban jenjar ng nesikmat. Jing jenjar ban kong belong mentada ki posnem. Nado ba isu staikar ka wara ka huri hura po ki asison. Jing yesho jing yadat na marbale kalong ba tu we shuyat kan mesti kot kali kamai bet. Une bersiu hok sapo ya snem ruyat kumju. Te nang nesikmat ngam kuat isu ban wara ya kita jing jenjar ka huri hura po asison. Bangau nung kit kam ngano yalam jong asison ngan yo ka jing suk kata di ban kong. Baar kalong ba ngam kuat isu banyu i kijingkren jong beriu ya kijingkren penjak buriu jong ki beriu ya ko office jong pi nakapor mentada ki posnem badda kata kijing siu jonga ya ka bai manan sai lase nang ni skmat ngam kuat isu banyu i tak staikar ngam kuat isu banyu i kijing yani au jong ki driver ko serok ngam kuat isu banyu i kino ki kam ki babe an ki babi naka office jong pi SP ta ya kata ngam padio pedang ngam padio diang ya kata ka legal action nakaliang office jong pi tang banga ngasubana bana kaliang ka is kasihil lokal taksi kala pan clarification yo DGP ha kalor kani ke jingjia na ka benta yanga nadu tu kisko hajar hadu ke jing pin staikar bat kum tatater ngatrai ka sing ka ya la ka jong kamram de nak la jonga ya la ka jong kamram kudi ban nakaliang nga ta sien bangalap pan map ngahuni tu jing pan map kalong ba nganam tre ban wara ika proof jing sisa ka kambaha yang ban pan map ya ka office jong SP nama nga dei beriu barit hak jingele ka du ka yo ka don bet nada sarkar ha pedeng ke jing tmu ban pan baha wat ka assembly ro kanang klem yu duom ro kanang klem kata ka jing juro nong ka jing kun ka du nong ka yo nong ka don bet kien nan los ka don bet tingaro nga priang ya kata ba ke jing pan map bet ya kata ka ba kala kren dei ban pani jing sia yang baga proof nga nam tre ta de bra. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya,
Be the change. Support TMC by calling on 96877 96877.